Ti kumbali I banta ka ban riu jong kane ka series lo yo I bau Simon ula training bha baru ula pentuit yala de khnang bon long botabin na ka banta jong kata ka kam jong u bau kwa ban kaput iya kita ke roman ki ba le ben le kha iya kata ka yeng sam jong u kumju ru bagi le ben le kha ya kita ki prari project ban riu jong u baru kane ka thong jong u ban lej assassinate lane ban lej penyap klub ya utau magistrate jong ki roman te hashwa ba unle shataru ban pendap ya kata kam jungu te ulale ya kendu baru man jungu jesi baru ula ai khublai khadu ya ton man jungu namar bahadian umtip ba kata ka jing im jungu kalong ka ba thikanane kam thikana shu ba undang im namar ba ladaki yo kemi u kamon ba athikana ba un ya bej te anda ba ula ai ya kata ka jing khublai khadu ya ton man jungu la sneng kin ba ula ong kani kelenti kamlong ke badaiken ban penmi snam lane ban penya snam para briu kalong babakla riu simon lo ong ba khenshu ya kita ki ke baro namar ba ka jingle jong ki roman kala palan ti hang ta ma uru lami na kata jaka ti anda ba simon lami nang ta ula pen kre ban lej na sha kata ka jongu ti kata ko por lo ye I yo jisu bat ki kato ka ningun isenran jongu kila poi kata ka pung Bethesda ka bagi kon te hang tau jisu lo ong bej utei ubreu ken ubang adan kamen yakundu te anda ba jisu la le hajan te jisu la kali jisu ba wan le ayushane wan ban le ra ya ma hata re jisu la karnga khali te anda ba jisu la karnga khali jisu la kali te me wan le ayu pat shane re jisu long ngin sa ya pet ya kata te hang tau jisu lo ong ba mela de mame bala slam tam bala shong hangne jaka ba me abjing kermen bamen yo ya kata kajing penkhia orang tahu jisu lo ong ru ba yeng no jot ra no ya to ka shelia jang me ya to kajing khia jang me bato ya orang dah ba jisu lo ong kumta ula pla kin ban penkhi ya ta ka jat jangu bat sifang hang ta ula yeng ru bat kita ki farisi ki lapet baru ki lalango ken ya kata baru jesi ula kali jisu jisu dei we ndo jisu ula phet no na ta ka jaka namar ba ula snuthu ula tip kasami kata gajing kulmar ha kabaya dai bar kita ki farisi namar ba ki wat bej ban kem dau ti anda ha bau jisu la phen na ta jaka utau farisi le bej but hajan jong jesi baru lo ong ba uto breu ba pen khia yame udai uta unong men aik suit baru ula pen khia yame daga bork suit khnang ba men le pop baru utau breu ba pen khia yame upen khia yame ha ka sngi sabat bat kata kalong persya ya ka anjong belai baru memlong benra ya uniu shelia jong me benra na kawe ke jaka namar ba ka an kerul jong kiju kamsya ban kendria tiara ha ka sngi sabat tenre jesi ulong nganam khuslai la dame ong kumno ru tang ba mentang ala yo ya ka jingka jingkhia ngala kemen ngala hun mentang ala yaj boro arteli ki kijat bat mentang ala wat no yo para jonga namar ba ngala miss you te hang tau jesi ru la phet daga taga jingkemen ken bat ngan ong ru ya phi ki parlok ki prabangen nang ngam baka perthai menta kadon kam ya kinong penkhia akum neken bat lengbara kini gijing penkhia ya kita gi bapang ha kerteng jung Jisu Kris kahima ru kenyar baru ke gospel ru kenyar ken pet nang ne ken sakmat pin yo kumno kene ke story kenyaj ya kata ko poru Simon bat kata ke grup jung ke zelot ki mun ban penyap no ya to magistrate bat hang ne ki le ya penkhre te kata ko poru Simon ulamot ban sei kata ri jung ban le dung yo to magistrate te hendrei kedit kensan lai ino yo jesi un men jung la yaj habora arteli kita ke jat jung kum taw la sange no baru la iphalakin kumno kata kala panlong te hadin Simon ru la lejbut ken syakata ka jaka bau tau men jung yaj padanda ha bau le yo tan men jung bau la koj ula khia kum taw la krup ken baru la langa ken kumno kata kala banjia te kita ki farisi ru anda ba gile ya kata ka kamba jong Jisu bau la le how jesi kumta kila tokit yo jesi dak ba kali don e mo Jisu ong how jesi long baki kwa ban wat dau ken ba yo bau Jisu kren persya ya kata kariti ka rustur jongki hanre u jesi ula shu ong bet bau Jisu ong ba khile no na kane ka jaka baru wat nam le pop shu namar ba ka khamma ka pop ban ya kata ka jinglong ko bat anda baul ong kum tamaki kim snuthu baru kila shu skam la kaskam ya kata ko por li iba ke meri kadang le khe so baru kita ki roman ki dang ya kren bat anda ba kali i ki kekan mau biang kin shi ki por men shwa por baga sha bat bor te hangta kata ko bor jing dum ka sedang ban kata biang ya ka
Or anda haba ka leit phai se kata ka yingjan te kat ba kidang ye shong ban tho jing tho abat ka rema shifang utau briu ba yok suj ula poi ke nya kata ka jaka baru ula pen kulmar ki te ka meri ru anda haba ka le e yo new briu ba shong suj kumta kata ka jing ting kala sedang kin ban kem yaka ten rei kala tur ba shakmat ban be ye ta ki suj ki badan hapo jongo new briu ru anda haba le e yaka kita ki suj ki la kren lang ba jongo da ka ba ang wow kalilin kawan le ayu shene rei ka meri ka ong ba ka khlam ju bab shu ya kata ka kerteng ka barim jongka bat ki kimi pa jongka kim ju khot ya ka lilit nre ki khot ya ka meri te hang ni ula ong haka ba o ni tiplut shap hang jongpa kita ki soj ba kren long ba jongo baru ula ong ba ka kerteng jung u dai ubal dai orion kidai kita ki lijan ken ko ba ong kita ki kun hun jong ki soj baru ula pen kan mau ya ki por ki ba men shwa jongka randa haba utau briu ma kita kiksui ki pen kenau ki porba men shwa jangka kumta ka jing telot kelas dang din ban kemeka baru kelas dang ban telot ten rege meri kala kali kumno ba ki kmi ki pa jang u ki sat khot yu ya ka kerteng basi sha jang u rei ulamot ban ong ya kata ka kerteng basi sha jang u tang ba kamlaj te haba kamlaj hadin pede ulanguj umbia te kala rung la karung bej sepo kata ka jing yela jang u te hadin ula ong bej ya ka kerteng jang u ba udai utau suit ken tianda habau ong kumta rega meri kal ong biang ong ya kerteng basi sha jong me te habau umlaj te ula krek ken ban yele bat ka te re kata ko poru simon lopoi baru ula yarap ken yaki tang ba iman bau simon ru umla ban yele bau tau briu bo song suit namar bau khlain pha te re ta si phang hiru bau jisu lopoi kumta ula be na ye kita ik suit bo song po jong u da ka ba ong ba khimi no no new briu phim don hak ban song po jong u udeu khon jong bele te kita ik suit ru bilami ken padang tau jisu la kli new briu ba ka e kerteng basi sha jong u te kum tau new briu ru le thu ken ba ka de kata te anda ha ba ula thu kum tai kerteng basi sha jong u la sngu thu ba ula lai ken na kata ka jing ban ben ki jing sha sho kita ik suit tang ba ka jing kli ka long ba kum no ba simon u poi sha kata ka jaka ka dau ka long ba na du ba jisu la pen khia yau tau man jong u simon udon ka jing thrang ban lek bot ken ban lek khmi ban lek yit ya kita ki sinran jong jisu ban yo i ken yo jisu ru ba ka e ka kam ka ba ula ban le amar ba ungan ba le se ula ban de utau mesia ta ka dau le buden je ki tenda ba tau briu bo shong suit upoi kata ka jaka mo uru ula le yarap ken je ki hadin nang tau jisu la pe cho simon baru ong o ipideng song phaya me ko simon hakane ka kun hon jongi par hadin jisu la yai kai lang baru simon kat ba kidang ye hang tau la dem khmat jung jisu baru lango ulong ko rabai kono hikai tong yang bangan le kono na menta jong me ngan le la damen ong bangan penyap rungan penyap balada me ong bangan penim rungan penim lada me ong yang ban le shakrem lada me ong yang ban kiu shasun rungan le be jakata Andrei jisu loong a ya kaba mentate ngampat don kam ya kita kijing don kam kumba meterwa tangba insaya pej pad hadian jisu lapan ya katari jung u baru ula bread ya kasya te hang tau simon ula lenga uang kumno ba melong tau no yalam jengi mem don kam ya kata katari kita kitir gitar kumno ngin la ban ya daya me Andrei jisu loong u ngadon kata ka white lam ka ba khambiang palat ban ya kane baru ngadon lud ikita ki ba ngadon kam ban nga mem dei ban khuslai Adanda haba kila pen angta utau spai jang kiroman ulalai sim kenya kata katari baki ya bered kata baru ulalanga ken ba utau leader jong kita giju uba manta ulong ba compare ken uba omdan kami ka wai lam lane ki kita pen mensau manjop thama ulanga ken tiana do kata kapor la i ba utau spai jang kiroman ulalai sentiat ben yo jisu ka ga ba ule bat kumjuru ya kita gisendan jugu ka ken ka bagi pelan Tena kaliang jong ke meri ke bapli namar ba uta ubriu bo shong ksut ula penken mau ya kita ki por berim jong ka sakaweru ula khot ya kerteng berim jong ka baru kita ki bor jingdum ki sedang ban atak ya ka ban keta ya ka te kumta kala yaj ang nimroi bar anda ba kala i yau tau roman kala sedang wan ken kata ka jingting te kumta wood kala lej sya kata ka pata ka ba ka ju shaj shong ka ya ka por ba ka sngolong barwei ha ka por ba ka sngol jenjar bat hangta kala persang bendi biang sa hisin ban penja ya kita kijing jenjar kijing khusla jangka long kumba ban pentroin no ya ladekin ban anya thu yepi ki paralok kumjur ki parawangan bakane kijing long ka meri am ka thau bha sangi ru ki brio ki manta ba anda bang ile sha penrem hakino kino ki brio baki kan mau ya kita ki bangi la le akiba menswa haga jaka bangin phai su blai anrei mangi pat ni le shong mroi ngi sngosi ngi benyau baru ngi un
haka jingi sya ban pai shu bulai namar ba bulai ula ban pelaj yangi na kita ge borok baru umam ben ya kita gi pop jongi rei mangi pade ngi le syong marwe ngi ben nyau ngi un pada kata jing long marwe lei hang ta ke syaitan unang yo shu shu kam tam dei da pi pej ke meri bau jisu udan lang bat ka kata kopor baru udang sudah ban pelaj ka na kita ki nyau teli gi habau jisu udan haka ketiga mon jongka tangba kadang pet sejengai na u telada yanu jor lei bat ngi ki briu ki ba menta mo ki ba om yo shu ban yo i u ban yakren ban umar khmat kano kolong ke basuk yangi bangin pedri kin sejengai jongu tenre ka jing sisya kam syong na kata ka bangi la ban yo i umar khmat ne ka bangim yo i u andre ka jing sisya ka de ka jing ya ken namar ba kongba ujisu hiru loang ba ka khamlong kepala kerku kin ya kita ki briu ki bangen ha u klem de yo i ban ya kita ki bangen daga boyo i daga mon kade ka jingya jongi ken lada kata ka jingya jongi kalau nggak khlany huam kata ken ba mo uru udan ken lada ngim don ka jingya kemen kanom terekam ai namar bawat ke meri ru ke badan hasenda jong ka boyo i o man lakas ki hendai kam don jingya kamantai hire kata ka jing don jong daim dai hendai kita ki beriu ki bangen hu walada ki klem yo i ru hendai ka terekam ken kata ka jingya jengki baru udan sisyahi yang taru ti hadin nang ta kita ki apostol gili i ba ka meri kam don lang kata ka kanhon jongki kumta u Petrus ulale yathu hau jisu ba ka meri kalaja baru Petrus uloong ba yo le se kala trekam kata ka bork suj ba tau brio ba yok suj pen shoy hakama te kum tau jisu la kham khoslai baru jisu uloong ba haban lejwat yaka te kata ka poru u Matius ulapoi hajan baru ong ba ukwa ban lejwat langi ka meri ken rei Simon uang tre balai lang tong bau jisu la kin hit ya u Petrus uang ba phen hapan lai lang haju kane kam dei ka kam personal jongno ande ka kam ka badan kam balai wat ke meri namar ba omlong bakan ja na kata kun hun jongki te hang ta kila ya munjur ban lai lang haju pada syua kin le jisu uang Matius ba undai ban kan mau ya kata ka jing hikai ka ba Philip ulai hikai u daka ba shim daka sam kalau nong ka ba shi spotlight khundai ka khat ka ba phra ka ba ong kum ne ladangan kiu shapaneng medan hangta ladangan siang ya ka jing thia hanyamra hakmi meru medan hangta dei ban kan mau ya kata ka por ba ki lanti khnang ba kin poi sha kata thang to mo thya su la ko ngo ya kata te wat lada la miet makna ru kin haban lejwat be ka meri namar ba la pha jisu namar ba ulak fuslai na ka banta jongka te kumbala saya dang step kilaki baru kilaya palan ban lejbat yaka kumno bakin le bakin syam klo yaka baru hakata ka jing yisun jengki kin hap an yatrekam namar baga sya ka kam te syakata ka lau beniap le ya iba ka meri ka me jong jisu berkarema kidang ya khuslai kin yo ba kala benje ai mo ya ka meri ka bapli ten rei hadin ka me jong jisu kalong kabala khamrang ba kala kham sungthu te kala ong ba Yimdei ban syania than kata ka jing sngau jongi banginda khuslai than eru rei ta ai ba kai ke bara kan long ha kati jong bulai baru unyalam ken syaka jing ba te hang ta kare maru kala hun ya kata ka jing ong jongka kemi jong jisu te ka meri ru kata ka por kadang ya khalai bat kita ki briu ki babon ba ki senrang sudah baru kala khre ban pelulut ya kata ka pisa jongka ten rei kansan kata ka jing sngau kalawan haka kakan mau ya kita ki por mensua por bakasai pelut por bat kita ki parasenran baru kumju baru jisu te kan ye galakta baru ka borjong mesin bakhoi ulakta kenya ka baru kala kan mau sya kita ki por ki balalej bau kupajang kau ju ong ya ka por bangiting ni dei ban kan mau kenya ka jing duai bau bele ulakular hau Jacob bau Israel bau bele ulakular u bau umdei banting namar bau bele un yaidon lang rengkat badu baru ublei ula dep ban sius pa yu kumju ru ublei ula khot yu daka kerteng jong uhi baru ublei ula kam yu ba udai khon jong u kumta umdei banting ten rei ge meri kamla ban duai kata jing duai kumta kalami no na kata jaka ti anda haba Simon Petrus batu Matius kilapoi hapo jong kapata tangba ki khlem lap shu ba ke meri gadan hangta badanda haba kilami habar gili i ba klabu ajau she adu kata tiang ni kila ya khot ya ka bakan lek phai biang se kata kan hon jongki rei ke meri ke kanta ke angba ngala le ran ban idur khmat biang hau jisu baru kalong ga baklem ran nyanga namarba pada pelaj im nyanga na kata ka pop tangba nga ngala lek phai biang se kaju ka pop te kum ta ngam sngau dei hok shu ban idur khmat u namarba
ngalas ngaule rany ten rei u Matias ulaang ba mangaru ngade unong pom borak sirta ka jing im jonga ngalale pom tangba kata ka pop jonga ngas ngau kamdon ei anda ba ngadon ya ta ka jingen ten rei ka meri gal ang u ba ka jingen ngadon hau tau Kris Jisu tangba yalade pade ngamdon syu ta ka jingen ti hadin u Matias ulaang hakaba dena ka daw jong pi meri ba manga ngalopoi ban pule ya tora de ma phiken bala juhi kaya nga ban politis tai ka tora te lada pemdon bat ngi ha kun hun te mano pat ban hikaya nga le ban pun bor nga le ban yalam nanti bangan pule ya tora ti harin u Petros ro ulang haka Mary dena ka daw jong phiken ba utau breu ban Ethiop ma tau badaka usayo ya kata jingka jingkhia de ma phiken ba prat anti khnang ban yo ban kentiu yu na po jong kata ka tenom kenang bau Jisu unyo ken ban pelaj im yu baru ban penkhia yu na kata ka pom baru na kata ka jingpang jongo namar klem kata ka jing prat anti jong phi Mary utau breu unom yo ya kata ka jingka jingkhia baru na kata ka jingpen khia na utra Jisu Kris baru haswa jong kita ki bara Jisu ula pelaj im shwa ya phi na kata ka pom khanang ba phin yo ken ban le ya kita ki kamba na ka manta jongo ban manta ru ngangan pa ada phin lej phai biang se kun hon jongi Jisu un map biang baru un pelaj biang ya phi na kata ka pom khanang ba phin yo ban le shu shu ya kita ki kamba na ka banta ka hima bat ka baneng jongo tiang ta ka Mary ru kalami prisendan ken anda haba ula angum ta te ka Mary ru anda haba kala poi kata ka jaka kala le ru by direct sepo ying janjong Jisu kala le rangkat ru bat ka kemi jongo he te hang ta anda haba kala poi kamnot shu ban pej hakidur khmar jong Jisu namar ba kala sngew le ran kala sngew rem baru kala sngew pop haru kata kata baru hang ta kala benyau kala knyum maroi ba maka kalang ka bapom baru bau Jisu uladab ban pelai im yaka tang baga phai biang sikapam kam sngew dei hok shu ban yo biang ya kata ka jing mam jongo tang bau Jisu long haka Mary to ai yangi tang ya kata ka donon jongpha ukpa jonga ukwa ya ka donon jongpha ban ngaru kumju ngakwa tang ya ka donon jongpha bat ya kita ki ek bara ki bapla sngew thli bapla sngew du na ya kita on sa ai pad hadien od Jisu long haka ba patharai ba Mary anda habang la dab ban suspa ipa ban palaj apa na kapom pamot ba phalalai lut na kata kapom na kita ki jing penshoiru anom laj namar ba ubaman udang don bej hangne baru ulang kum tau sing uba kerhu uba ap thap bej lano unjo ban kejap yapa bat kum juru ya kita ki jin jar ki jing khuslai ki jing pang ki jing sitam panom laj de le katba padang don hangne sla perthei tang ba ya kita ki bara on sapen khut ken anda la poi kapor on sapen wai na ken yaki baru Jisu long haka Mary alamap ken yapa ya kita ki bara ki bapal ale baru anda haba ka Mary kala pej sikadur khmar jong Jisu ka yo ken ya kata ka jing lai duit bat ka jing keman bat hang ta kala krup yu baru kala ong khubelai kan rat ya kata ka jing mam jong me kalong ga bakan rai ru kata rin nang tau Jisu bat kita ki senran jong u kila lej sepo jong kata ka wei ke sinagog ka badan hapo Kapernaum bat hangeu Jisu la pen khia yu ne wei breu bat anda ba ulo pen khia kine ki Farisi kila bu jingkle kin u balai ulo pen khia ka singi sabat namar ba ka singi sabat kamsya kin kata ka anjong ki ban pen khia breu ndreu Jisu ong ba lada kata ka khunlong brod kan hap hapo thliu walada ka dei ka singi sabat ru kalong ka badan kap ban palai emeka bat lala yu nujor lai bat kata ka mensim jong neu breu u kham kor ban ye kata kin kata ka long brod ka baliat hapo thliu bat u Jisu ru lo ong hakiba ka kham kor kata ka jing im jong utau breu ru ban ya kata ka sabat kemon ba ban pen im yo breu ka sabat ru kalong ka badan kami namar ba ka jing im ka kham don kam ban ya kata ka jing khen kor jong ki ya kata ka sngi jong ka sabat bat anda haba kilami habaru kita ki Farisi kidang lei budem de yaki ban lei tokin baru ban kelibnia bana bo Jisu yo ya kata ka bor ban pen khia ka sngi sabat bat hang taru kili i ba kita ki senran jong Jisu kila ya khet kyo na kata ka lengkha ma baru kila ya bam na marba kala tre kata khan yaki te hang ta kata ka jing dom jong ki kala nang khi khlut shu te hang ta kila kili u Jisu ba ma u udai mano na kata ka jaj le ne ka kur jong u ba ula ak he bor ha kata ka sinagog jong ki longgum ba ula pen khenlut ya kita ki anyi kanon ya kita ki riti ki dustur jong ki henreu Jisu lo ong be yaki phimpule mo ba David haka por ba utkan ule ayu bat kani ka story Jisu lawan ra eki long ba kata ka por ba sim ula pha yu David
baun le ye kendu badu ahi malek bade uleng dok niam jongki badanda la poi u David ulakyu berak shirenjeng dei na kadau balak trei katkan yo tang ba utaw leng dok niam pan umdani e benterwa u namar ba udan te udan utau kupu tang ba udeu kupu ba on bam tang kita hileng dok namar bala dep kentang ten rei kata ka jing isen e utaw leng dok niam ahi malek ula ai la ka ai utau kupu ha David namar ba ula isen e namar ba ulakyu baru ula jan yap Teu Jisu lawan ra ya kene ka jing ang hang ne da ka ba thau ba ka kham kor kata ka jing im jong tau briu ken ban ya kita ki niam ki rukam kita ki jing kenya baru Jisu rula ang ba baru Jisu lawan rap susu da ka ba ong ya ka jing ong jong Hosea ngamon ya ka jing le isen ai ban ya ka jing ai ngu thang ban ya ka jing kenya ban ya kata ka niam jong phi baru la thau ya ka sabat na ka banta jong briu Nrei om bala thau ya briu na ka banta jong ka sabat baru udai ukhun jong ubriu ubadei utrai jong ka sabat badanda bau Jisu laong ya kene kentien bau udai ukhun ubriu ubadei utrai jong ka sabat kilas ngau thu bau Jisu lakam jalade ba ma u udai ublei namar ba kiju lada ong khun ubriu kathau syakata ka kentien ba udai ublei temakir undah ba kalias ngau ya kata kumta wud kilaphet na kata ka jaka namar ba kala pen kthang kala pen sosat eki namar ba kalong persya ya kata kan yam jongki Today namar bau Jisu la kam yelade bau de ubelai hakmat jong dagi Parisi te kumta kila report sya ki roman kanang bakin kem yu namar ba kala long persya ya kata kariti dustur jongki te kita ki roman ru kila lek kem gini yo Jisu hakapor bau dang yala ba kita ki senran padanda ba kila kem yu ru Jisu long bait ya ka bajajai baru ulong ha kita senran jong u kem day banwan bod yu bat ya ka kme jong uru ulong ha ka ba kam day ban khuslai baru unsawan pai andala day kapor Tienrei maki pat ki khuslai bet baru kata ko poru andru ru la khuslai hadu kata tau ting kin yo baje e yo Jisu kunta ulalai wat ya u syakata kanong ba ka pernam syakajaka bakimon ban bisyar yo Jisu para kata ko poru philip ru ulalai bud ken ya u andru uting kin yo ba ule kolmar tienrei anda kila apoi hapo jong kata kanong ba ka pernam ki yo i ya katamar bot utau beriu baraka haki por mensua bau Jisu ulapan kia kenya ki bat kini ki beriu mau utau bala daka ki yalapan ban ya ka gospel jong Jisu Kris bat kumni ken ha ka perthai mentar ki beriu ki bayo kia na kata ka jing pen kia jong kita ki beriu jong belayam ki yalap ya gospel tade kumni ken kasanyar kata ka hima jong belairu ten rei u andru ula ong hakini ki arngot mah katamar bot uni beriu ba kimdei ban yalap ya ka gospel jong Jisu ha ka bamenta namar ba kalong kadon jingma ke namar ba u Jisu la syakem tenrei katamar kalong ba kamla ban set kut ya kata ka jingle ba jong Jisu kendai ban yala bet ya ka kerteng jong u namar ba ka aimesia me ki bubun ki briu tegi Parisi ru kilawat ken yo Jisu kata ka por ki kwa ban wat da wat dong baru ki kwa ban tip ken ya kita ki briu ki ba Jisu pen khia khanang bakin yo ban tai pop ken teu Jisu ha kata ka por udang sya bisar ha Quintus Teu Quintus namar ba udai ubriu basan syar khadar ubadai ubriu jong kabor ukwa ban kering yo Jisu ba unusyakri ya ki roman namar ba Quintus utip ba Jisu ki babun ki briu ki buat yo te kadon ken kata kabor u ba ula ban kontrol ya ki briu baru Quintus ula terwah u ba lada untre ban ya trelang bat kata ka sorkar jong ki roman kemun ba le se ki la ban penkiu khel ane penkiu kardan yo umdon batip ya le se kata ka kardan ke ba palat ban kiwi ki badan hangta andreu Jisu loang kadang la kene ke jingim jenga ka balong simple kumne baru amdan ki batim ya kata ka jingtmo jonga baru ka ka plan jonga baru Quintus la kali ka mo kata ka plan jong me baru Jisu ong bet ka plan jonga ka long ba ngakwa ban wanra ya ka jingstuk tinrei u Quintus ula syurki ka jingsuk ayu ka bakum kata klem kata ka jing don ha kata ka bor teu Jisu loang men sayo I ken hadin habun Tiharin anda bau Quintus ulai i bau Jisu umon ban ya trelang bat kita ki roman te uang bat Jisu toh msngau lahir ban ya keren bat me to khimi no na kene jaka te Jisu ru lami la kami na kata jaka te kami ru kala kem kumta kita ki senran ber kami jong Jisu kila kuslai kin balei ba umon paisyu walu siman ru la pet ha kata jaka ka bau Jisu syaiwan reu klemwan tang ba sipang padeli i bau Jisu lawan pai baru kila ya kemen kila ya lang yu hangi ol Jisu la snang yaki da ka baong ba ka wei kesngi nganom la bandon lang rengkat bat phi sirta te phi dei ban tip ken kumno ban im parama phi kumno ba phin la ban
ya ken shekhamat namar ba kijing ya kin don be kata ka jing ya lan ti jong pi kumta phin ha ban ye ej parlok bat ka we ru phin ha ban ko ngo ken iwe khanang ba phin poi shaka thong te hang ta ma ki ru kali ong ben ka dei rabai ti harin jong kita ki e baro kita ki jing ya la andai li e ru ba udon uta uso jong ka jing tre stom jong ki ba kita ki senran jong jisu kila nang bon ba wat ka tamar ka badai ka gentil ru kala li rong lang hapo jong kata kunhun ban yala jo gospel Wadu jisu ruh kata kapor ula pulut por bat Matias nak banta banya ajing mod iwe namarba u jisu u penkre nak banta jong kata kajing ajing keren jeng u lani laban ong ba kajing yelap jeng u nak banta jong kita gi pajba namarba kila penkre ban lek siliang jong kaduriau Galilea kepada kaduriau Tiberias bat unsa ai ken ya kata kajing yelap ka bakrau sya kita gi pajba ki babun ban wanra ya kata ka hima ka beneng hapo ka donot ke mensim jongki bat kita ki pajba ru kin sawan sya kata kajing yelap jong jisu dei namar ba ki labana ya kata ka khubor jong u bau lale shibun ba kita ki kamba bat kumju ru ki khubor ki bau yelap ka ai mensim kin ya ki briu bat ru ka pelai em ya ki naki pop jongki ti ondal apoi kata ka sngi ga ya Jisu bar kita ki senran jong u kila pen kre da ka ba janai bha khnang ba kan long keburom show belai bat ya ka ba menta ka sngi parlok ngan ong yepi wat sngi e ngan haban pen kun hang ne inse kendu pat ha ka benta ka ban sawan kublai shibun kublai shi jarngo wat sngi e